Wala kanong rimbat katong jong ka Step Up Umden Umden kalong bankantia wat piyok puli kaputi syaki hybrid hakathan Umden kabahap apo umroy konsensi henry kani skul kalahap ban mat pat penban ya kijing ya kabakrau hadian bakala building kala sya penprano da kijing penhe ya ka umroy airport last Step Up Secondary School laseng house nam arja saw da seng samla snong Umden pelun da kabala kala sedang tang hai yeng trap bat kijing tristom bak kijing ladi kinong ilam ka seng samla kani skul kaladang kiu hakaba ka jing a jingnang jing start ki khna khamtam ki khna ki bawan nakilong yeng ki baduk bat kardo kalongru ka jingkerman ki bor pnia skul hakaba ki layo ila ka jong ka building school ban penlong kum ka slam a jingnang jing start ki khna kat kum kani ka jup bomenta handai kendit lo badum ulwan tap hakani ka badangshan ka school building kelasya pen prano nakadaw ka jingpen he ekumroi airport kani ke skul kelas teng tang house nam aljasa kala ban kentiu syadu ka kadan secondary kabladon hadu kelas 10 bat kedon ru palat lais pangut ki khna puli bat kat prangut kini kai bala kersan ya ketulap da keseng samla snong Umden pelung kani ke skul kaldep pharu RC ni ki samla puli ban yakon ya ka SSLC examination hakba kini khna skul ru kilapa sa ka 100% uba ji portu presiden keseng samla snong Umden pelun ulong ba ki bor pnya skul ki burom ya ko hukum jong hai court ban prai ke building jong skul re ki bor pnya skul ki pen pau pari ki jingso khya bak sarkar jala kamdon ya ka jingsngo ban ya tailem na kamanta ka skul suab ka final exam ki khna skul kelas pen prano ya ki building skul kala bu jing ya ki bor pnya skul Shushu loi thuru da ka boong ban nadu basdang bak sarkar kla thumu ban simi ki jakaban penhe ya ka umroi airport kamsyam ladon kanu ke jing persya na kaliang jing bor pnya skul ban ai ka jaka syaka sarkar bat ka baskongsi pat kalong bak sarkar klempat dala pan siulut di ka bailuksan kala koloi ban thok bat syukor khmat ka haiku da ka boong bak adep siulut ya borok ki bailuksan tat hadu bak meglia haiku badon buram kala penmi ya ka hukum ban prano ka jing skul na ka banta ban prestet hakam na penhe ya ka umroi airport kumbolong hadu menta ki bor penia skul klasim jing e hak bai dei ban penio e ki kamera kelas hakabala shootingan jubor hak building kabal shusim wai sipor tang banyo pendep ya ka final exam jong ki khana skul ka basas dang no shen mentau penai Tekum kaseng semlam dan pelun ngela seng yang skul sunam arjar saw kum si benta ban yakit ya baklem ban kentiu nam ta ka jing nang jing start bat kum ta terter kum kaseng semlam dan pelun so ban pempau ka ni kapor ngilai tristom kum ki pramembar na kapor si kapor kum no ban kentiu ya ka ni ka skul sakmat sekrang bat kum no ban wara ya ka jing nang jing start ka bapaka ka ban ya kompet lem bat kuwi skul ke balai pau skmat sekrang kum kaseng samla ngim cudu musim ina kapor jadi tristom kumno ban nang penbit penbiang susu ya kan skul bakan long katak skul nam takalawai ke bak pinai hapo odong riboy ke jungi te kum kaseng samla kendit kum basuong wan ka wadum hakini ki benai hapo kakak santarik daga order jong high court burom ke jungi tengi pedang ya ka kum bakalong te kum kaseng samla ni suban penpau ha pedang ka exam ka belajan sedang tendre ni burom pat ya ka an ni im halor jong ka ai te kum kaseng samla ni im sngi kumno ban kentiu ya ka ni skul na kapor kamtam kumno ban kesiu thia ya ki ki khna bala pep skul ki drop up kumoi ong te kum kaseng samla ni don kino hikai kumbakat prangut ki khna skul kumbalai spatam ban isngo bodong bak skul jungi kalayo banele metrik license ban menta ndeki khna ke lepas 100% tekum keseng samla kani kalong ke jingai musim ini kumno bagi nang kiu skmat prang bat kumno bagi nang tristom susu kawai sia kum keseng samla sibon ngi kenduk jing e na do mi misang ya kani skul adu arajar saw haduk ini kisni kini klip mat bangta rekum keseng samla ni da angut ban ngi da kut musim ni da kut jingmut kumno bangin penya ya kani skul
sakamat seperang bat kumno ban kan kentiu sisen kasgi ba kalawai jong gini ki hep ya berit ki jongi kanam don kano kano ke jing